Manu bahkam klan hapdang ka USA Persia ya ka Iran katkum ki tiar ya lek thma kuble ya phi ki parlok ki baju setanat ban page ya ki video ha kane ka channel parlok ha kane ka video ngan wan ra syafi ya ka jing don tiar thma ka Amerika bat ka Iran ka defense budget jong ka Amerika kalong kendai $4 billion bat ka defense budget jong ka Iran kalong tang khatsan $1 billion ai ki active military personnel jong ka Amerika kidon kumba way point life kendai million ngut katba ka Iran par kadon kumba 9,100,000 ngut ki active military personnel ka Amerika kadon kumba pralak 9,000 ngut ki reserve personnel bat ka Iran par kadon tang kumba lailak 100,000 ngut ai ka Amerika kadon kumba khatlai hajar tam ai ki aircraft katba ka Iran par kadon tang kumba nriuspa sapheu teli ai ki aircraft ki combat aircraft bat ka Amerika kadon kumba lai hajar teli bat ka Iran kadon tang kumba lai spa teli ki bombars bat ka Amerika kadon kumba chispa lai pheu teli ai katba ka Iran kam don tang uweru ki helikopters ka Amerika kadon kumba sanajar sauspa tam ai katba ka Iran kadon tang kumba chispa santheu teli ai ki aircraft carriers ka Amerika kadon kumba khatway teli ka Iran pat kam don tang ka weru ki naval ship lane ki jharthma ka Amerika kadon kumba sauspa sapheu teli bat ka Iran kadon tang kumba chispa sipheu teli ki submarine spat ka Amerika kadon kumba nyephuwei teli bat ka Iran kadon tang kumba arpsan teli ai ki destroyer pat ka Amerika kadon kumba phrapheu teli bat ka Iran kam don tang ka weru ka Amerika kadon kumba 100,000 ruspa teli ki tanks bat ka Iran kadon kumba 8,000 ruspa teli ki armor vehicles ka Amerika kadon kumba lailak 20,000 tam ai bat ka Iran kadon tang kumba nyopsan hajar teli ai ki self propelled artillery ka Amerika kadon kumba khatsan spa teli ai bat ka Iran kadon tang kumba sauspa teli ai ki rocket launcher spat ka Amerika kadon kumba khat nyau spa teli ai bat ka Iran kadon tang kumba khatsan spa teli ai ki ballistic missile spat ka Amerika kadon kumba lai hajar teli ki missiles bat ka Iran kadon tang kumba lai hajar teli ai ki missiles ki nuclear weapon spat ka Amerika kadon kumba sanajar tam ki nuclear weapon bat ka Iran kam don tang weru nuclear weapon te parlok ngangai bapilatip kanu na pedang kine ki artili ki ri ki bakham klan ka Amerika nei ka Iran sa komen apo ka comment section te parlok tangkat nei ka video kalakut ngapawat klet pan like bat subscribe kublai cibun